kumba ong kaktin habadon kaman dan kalat, bat kanu kakam ka bangitrey, kadai ban yarap ban kersyan yala de ningkong, kumjuru ika imlang kesalang. Kakenhun kinong Troy Mystery nak umsaw nongbri kabatip kum ka umsaw nongbri Mystery Association kalalit ban yarap ban penshna ya kawai kalong ying kabalasa kun swet hadin ka jingklat no ukpa jong ka ying bat kani kakenhun kalalit ban penshna ya kadi kalong ying kum shi benta ban yesnok tilang bat ban no senyang sya ka imlang kesalang. Habakeren sya ukaro news u presiden kani kakenhun uba markiador tingkan ulay thu ba kani kalong ying kadon reungut kikun bat kadi ka ying jong uba shopor pamsyong bat uba deru uway na kidukhat bat nong yalam jong kani kakenhun kinong Troy Mystery ha umsaw nong pri. Layat ru uba shopor ula bat ru kum u advisor jong kani kakenhun ha kapor ka ba ula khlat no. Bat kum kakenhun ka sngongo ka jingalam jong uni urang ba ya kakenhun kum ta da ka jingil no senyang bat jingil song thu jingmut lang jong kidukhat kakenhun kalayo ban penshna ya kate ka ying. Hakap ningkong nga angi ublay ba kum ka umsaw nongbri Mystery Association ngalayo ban pendep ya kani kakam ba ngalayo banwan ban yarap ban sna ya ying jong iba shopar pamsyong iba laklap no ha uni usnem ubel dep ha kalai poi trik match arhajar arpulai but kum ka seng nila izon kam banwan ban yarap ha ban sna ya kani ying ka jong i te kum ta ha kani ka sni ha ka lai poi trik ka jong ubnai January arhajar arpulai nila pendek banwan ban yarap ya kani ka ying ban pendep ya kikam kibasa jong ka bat namar ba kane ka long ka sinjam ka baningkong kum ka seng ka ba niladon laslem te mentang nang di ka sin ka baningkong ka nilayo ban le ya kane ka kam te kum ta iba shopar pamsyong idon nrungut ikun te nyo iba ya ka jingsa rupay ka jong ilok jong i te kum ka seng nilawan banyarap bat nidangej ulay udang kerku ya ka ying ka sem ka jong bat kum juru ya ka seng ka jong bangidang la ban trey ikam iba syakmat ke taglik tin kiat ulay un kerku lang ibar ulay shibu.